Kohenmen ko para hautra Jesus Christ. Hatong ngilapan kre na na kabanta ka jingyay anti bakadu ha ka jingim jongi. Kane kade ka jingkali ba u Jisu ukali nangi haba ukran siya pang ka jingwan jong kahima ublay. Ka jingsi siya kalong ba kahima ublay kanwan hakaya kabang nimpoy perkat. Haka gospel u Jisu ong bakata ka jingwan jong kahima ublay kanlong kum hakapor jong unowa ba kapor jong ulot. Kay kabaw Jisu kuwa banhikayangi kalong bangiday banlong kibalakre. Haka bakut jong ka gospel mendagasngi uong kat habadon kamet yap hangta kipukni kinyalang. Kane ka pen i baki dakishin ki bamaham yangi syapang kalaway kidon hakmat jongi menta. Habang iyo iyo samla brio banang san hakarenyeng kendit kensan u kendu jing aksiden badu klat no ngisngo lengo. Kini baro ki pen i bangimla banyatu lupa ya ki e baro hakajingim. Habagata kapor bakadu kapoy nginomla ban raai na kane ka perthai. Ngihaban no baro syadian. Dekane ka bau Jisu ong. Hakata gasngi ubrio badon hatunom yeng. Umde ban hiar ban shim yaki mar ke badon hapo yeng. Kumju ubrio badon halengka. Umde ban lej pha syayeng. Haka jing pule banang kong mandagasngi uyo ones upen i ka ka bangi de ban le ban penkre na ka banda ka jing yai anti bakadu jungi. Utho syapang ga jing don kam ban yai haka jing shisha. Kane ka jing yai haka jing shisha kamut ya ka jing tip ya ka jing shisha baka jing yai da ka jing iet. Kat kum ka jing sung thu jung yo anis ka jing yai da ka jing shisha ka pen i bangi tip bat nget ha ka jing wan long brio u Jisu. Lada nginget ya kane ngilak ban perthu bot ya u ha ka jing iet bat jing syakri ya u blay bat ki para brio. Namar kata karukom iet jongi kadai ka ba penlong da ka jing nget jongi. Ka jing shisha ba ka jing iet kilong kum ki arteli ki dur ha ka pisanar. Ka jing maha ka perthai menta kalong babuan ki kuak ban iet klem ka jing shisha. Ka jing iet ka syukut no tang ha ka jing sngo bha jing sngo tenat bat kum ta ter. Ba ka jing iet ru la shumut tang ka jing penhun ya ka met ha ka jing kuak berai. Jing adi ya bam bat kiwe ki jing sngo bha. Ka jing iet ka kelalong ka bamdon jing ai tilut, bamdon jing bakli, bamdon jing kut jing mut bat bamdon jing shisha. Uyonis utho haki kerstan jungu haki tuki por baga jing iet kam day tang haki ketian bagi jing kular henrei ka day ka jing shisha ba ublay u iet shisha yangi kamtam laga jing wan long brio jong u Jisu ukhun jong ublay upen i hangi kalenti ban im haga jing syakri ya ublay kumba u Jisu ong kahima jong ublay kaladon hapadeng jong pi te kidak kishin baro kin sapau hakarukom im jongi baman lakasi en yaro yo Jisu Christ.